nalor bun kiwei ki rukomle rukoman ki balong kathemei ki Riti Dustur bala saindur bala lap di kilong shua man shua ka Shnong Wahkhen ka don bun jait kum kita bat kawei ke de ka Shad Kyrdem ni Shad mauja ya gani ka Shad Kyrdem la judon ha Shnong nadu kulong kuma ha ka ba penlong ha ba kiw yeng themai ka Shad ka sedang ha bala dep snai ka yeng themai shoban sa kitrai ha ka bala penlong shwai ka ne ka Shad hadu lai sngi lai met bat hadin ka ne kitrai kin sawan sa ha yeng themai kum ya ka ne ka Shad la don ru kiwei ki jai Shnong ba marjan bat ka Shnong Wahkhen ki badon ha padu ka wa rew ki bajule ya ka ne ka Shad la le padang penne ka Shnong Wahkhen hadu ki ne ki sngi ha ka ne ka sngi robi bar ka sing Riti Institute Wahkhen kala penlong ikane ke jingpen I ke jing ruspa ka kolshor malai simbenta de ki samla ki rangba nadu ki kena red kan thai bat chenrang hakane ka Shad baro nadu ki kena red ki rangba temen bat samla kila bane simbenta klem kanu ke jingkhang usinrang urwai la ka jong ke jing ruai da ka bay snok ti lang pelun kat ba ki kan thai pat kim jurwai henre ki Shad habarwai ki shenrang ka ba pani ha ba ka sur aksing kan thai bat ka padya Kalong mensuat bang sayin na kadang ba urusan kapha upra min chan ikhadan min chat to rutau basa ubasang hadan kata jumot kacat pelun lani ong kacat maja nilai kamu kan ba ya rutau basa ubasang hadan ba namang hau yen mensuat dau se da kadang mong ngadeng tihi kami terwa kami di sini kan nang ta kan ti yan kin thai de kan sim ta ti lang mat ti rang ba nang wai kan kan ha kin nang tha nama kan that ki sut ki thai nama kan chung suk ka lu yen kan sen chung suk ki khon ki ko yom ko mai yom ani ang ba ka bor ti ni min ba la ni pelong ni ba pen yalam halo ukun lah di mana jom mau pakai gitu na ini long hadut kita mendinglah susah benar belum gitu na belum kan bat ka kan manggol hingga dan mula ya kan karena lasai sisi ka kutna ya gun kut inhab ni pusang bat kan aja mu long bat kan ngai rồi minta lajak kasih yang jong kira kata jumut kata kadang kumpul kita ya usod ba sosan jong kalong ye kata kajong usod kadang usokat kata kajong no penya kajong nang tam sabo jong gayong kasan ni apa ni jaga no sel usod na ruko ubasang hadin ba hadin kalau kata jumut jong Shad Kyrdem kamu kesat moja kata